Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Nagaba Shong Pynkyrpang yaladi lani quarantine way Samla layo Thung hadu sauspa Tynrai ki Dieng Kseh hakaway ni Jaka bolong lum kabadon kumba 10 kilometer tam nagasnong lum pangat West Kseh Hills. Une Samla Davis walang nagasnong lum pangat kabahap apo kanong stone block. Samla Davis ulay thu baga gabala pelong yu ba unhab ban Shong Pynkyrpang kadai hakapor baga jingpang COVID-19 kadang jurba bat baro ki Dieng kamtam igibriu gi balej bawan nagaway gi jaka syakaway pat wat banlej tang hanong ba Shillong ru akum katay kapor kaladon ke exam sa Shillong ga bamu ude banlej bat kani kala penper khadi u hatu unlej ne em kamtam bu de secretary jong village COVID-19 management committee hapo ka Snong Tynrai hagajing bambansi ulami na Snong banlej pantho ege exam sa Shillong pada shwa banlej sa Shillong mu ringkat ke jirap ki parlok kila shna lupa ya kaway ga yeng ba sipor aga jaka ka bolong lum ka bujingai kumba 10 kilometer tam napo ka Snong bat ka jing thumu ka long ban lech sa shagani ka jaka indalawan phai na Shillong khnang bakon umbu jingma iginong Shong Snong Samla Davis lai thu ba ka por bo Shong Pynkyrpang yeladi aga te ka jaka uklam penleno la ka por bat agi khatsan singi bola Shong la Thung hadu sauspa Tynrai ki Dieng Kseh te ha ka por banga Shong quarantine hang ne em nga klam penleno ka por nga sa ang ne kumba khatsan singi te kapor jonga ngam pendeno namar nga sa hang ne ha shane shalom marwe te kamdon jing ma hang ne ha saudong jonga de ka jaka ka banga sa nga pendeno kapor nga Thung dagi Kseh nga Thung dagi Dieng hakane kapor bang Shong quarantine ngala Thung kumba sauspa teli ki Dieng nang ta da ka banga sumar ya kini ki Dieng ki baladon lupa hang ne te dadai ba sibuk la syai dadai ba kapartai kala ayajiu te dalong kumbalong mentai ki Kseh ki siding khong la poi kumba 1000 te khat sau sing khatan sing la kamai kumba arlak lailak gan sibuk da 1000 si siding khong te hakaju ka poru kadai ka jing singu tanat ka jonga kane ban Thung Dieng te hakaju ka por ka pen mentoi yanga bandi la syai la hakaju ka por ka pen mentoi ya ka jing jerngam ya ka mariang te ngaju tanaru kane ka ba le kane ka kam Thung Dieng man bakadai ka world environment day te ngaju tanat ba ban Thung Dieng kamtam ya ki jading so namari ki jading so ki bre kumju pom klumare ki te Tynrai ki Thung ha ka jo ka por ka penek pensai ka mere ha jo ka por ngiyo jug mentoi na ki so te kini ki banga Thung ha kane ka por bang sa quarantine ki bun tang ki Tynrai Dieng Kseh te namar hak itu ki por ba dang jur ba kane ka klam COVID-19 hak to ka por kinong Shong Snong ru ki ting ba ya ki bro ki balej sa Shillong te ka jir khat hak to ka por ba ngadon exam sa Shillong te banom lej ru kamlong ban lej ru kamlong te hak ju ka por ngadai usketeri jong ka village corona management committee hapo Snong te hak to ka por ngam ban se hak ju ka por ba kilapan be ka to exam te ngalej tho ya ka to exam te hadin da shwa bangan lej tho ya to exam ngala pen kre lupa ka jaka sa jonga chene shalum ka bajangai kumba 10 kilometer steng na Snong te khnang ba kan light kano la da ngadon kano ka jingma khnang ba nganom pen snew ya giwei lene kanom don kano ka jingma ya ginang Snong te ngala shwa ban lej sate sa Shillong ngala pen kre lupa kane ka jaka sa ho ngala shna lupa ya ka jaka sa shwa ban lej sa Shillong namar ba na ka jingyarap jong parlok kaneru kadai ka kajing singu tanat jongai parlok nomor limda de kajing yarap jong parlok ka simpor yang abun singi tiada kajing yarap jong parlok ngala ban snai ne yung trap ibarit ban sa sipor te haden dang ngala de ka por ban lai Shillong asulai bikum tu ngala de pen kre lupa ki khau nang ta nadong sadong ki jing don kam jonga ban sa hang ne te hapor bangalai ru ngala lai da ka bang husiar ya la jong khnang bangan lai na kajing ma ya la deru te marsen wan phai na Shillong ru ngam kwa ban kendu bat ki para Snong ngawan be direct sakane ka jaka te marsen poi hang ne te ngala penut be jaka por jonga ban sa hang ne kumba khatsan singi te ngasnu tanat sibun ha ka banga sa quarantine hang ne kadai ka jaka ka ba pengat bat kadai ru ka jaka ka ba ngaju wan tre wan kta sakine ki jaka bat ha ka banga sa hang ne namar nga sa marwe shane shalom kam penmen saw yeno no lene kam pen ma yeno no namar ki nong Snong kila tip yang abang sa hang ne te kim wan tur sene sejan jaka bang sa manga nga penut hi ya kapor ban snai gine namar nadu ki Dieng ki sainar ki nadong sedong nga penut hi na ka plala jong